Ka jingmi jong ki knyang ki bepenjulo de ki riu hadem haki per ki pra. Kala sedang ha usnem baladep mat menta usnem ru kilami biang kumjo. Ya ke jingmi jong ki tigi knyang menta usnem lalap da unong tho kubor haka per la jong kat ba udang le iat kai. Kita ki knyang ki sedang ban bam na kisla bat ki her she ki benta ba japo jong ujentang. Haba pej imat ki sedang man khapeleng ha kisla bat haba kidang rin ki bam ye ki benta ba shalor jong kesla bat ki jaka ba ki bam ki kelale. Haus nem baladem la persang ban senrit da kadawai DDT henrei uteu knyang umyap satia. Kumcha la da kalong kum haus nem u baladem urio hadem un omlong show.